Palat lai hajar lai spa lai po artuli school SSA ki bakan thop ki lower primary but upper primary kilapun paw ya ka jinglong lakloi ban IT no ya ka bor punya sya ka sarkar jela kat ba nakadlang katran education kalarai ban sa IT no shen ya ka jing terwa ya ka tulap pay skill sya palat khat saw hajar ngot ki kai SSA ha ka jela ya kanila pentip da President ka Meghalaya SSA Schools Association MSSA SA uba Aristotle si Rambai hadin ka jinga shimpanta ha ka jingalang balakhot pelong da Commissioner and Secretary bakmi ya katrat education Vijay Kumar Mantri ha ka arpunyotrik nailar habakran shakila patai ko bor hadin ka jingalang uba Rambai ula ong bakatrat kala ay ka jingbatay ka babania halor ki sautali ki mat bakongsan kabakun thob ka jing shimti ki school SSA balalong tra di ki shimen ka tulop pay skill ki no hikai SSA ka jing pensyong nongrim ni ki school SSA but school sarkar but ka cabinet memorandum nakabenta ka jing IT no ya ka jing penyai ki school ka tanat kalayo pdiang NOC na ki lai hajar lai spa lai po ar nap deng ki san hajar shispa lai po ito ki school SSA ka bapun paw ya ka jinglong lakloi ka jongki but IT no ya ka buar penyai Syaka sarkar jela ula benram. Na kini, lai hajar lai pesautuli ki day ki school SSA bala penyai dek shnong bat arspak day pupratali bala penyai dek kinhuan balang bat kiriu shiman ula benram. Hakabaya day baka jingdawa jong kaseng uba Aristotle ula ong. Ni ngokman ban yok ngow na u Commissioner and Secretary baka jing terwa ya katulap pay skill nakabenta ki nohikai SSA lapen kre bat yakaba ansapha syakatunat finance bat syaka kinhun menteri nakabenta ban ay ka jimanjur hadin ka dorbar senrai ka banwan jong ka ying dorbar tauan katanat kala ay ru ya ka jing batay halor ka cabinet memorandum halor ka jing shimti ya ki school SSA ki baladap ban IT ya ka jinglong lakloi jongki ban IT no ya ka bor penya syaka sarkar ya ka ni ka cabinet memorandum on sapha syaka kinhun menteri hadin ka dorbar senrai ka banwan ula benram Uba Aristotle ula pentip ru bakat nat kelas dang ya kakam ban pensyong nongrim ya ki school SSA bat school sarkar ban rak no ikino hikai na ki school ki badan tang hapo shipongot ki kena syaki school badan bun ki kena ulayat hu ru ba u Commissioner and Secretary ula kular bak rukam pha ya katulap pementa kendange beteng bat ya katulap kino hikai SSA on sapha bet syaki account jongki Nalor kata ulo ong ru bak MSSA SA ka kami lenti bak nang yo shu iki jingtip halor ka pay skill hadin bala plat ya ka kai pot jong ka 16 Finance Commission ya ka bala kami lenti hakatayo bak hadu jong ubnai risau Matakaski nakaliang jong i Commissioner and Secretary jong ka Puli Puti sa Vijay Kumar Mantri ilakot ya ka meeting hakabayde iban share ya ka presentation action plan jong ka government ka balapan kre may day begini ki south ki agendas ka bangi nakaliang jong ka association ni labo hakmat jong ka sarkar ka banong kong ka presentation ki la share may day bat ka report jong ka NOC ka ba nakaliang jong ka department ka layo priang nakini ki SSA managed school owned by private the reports kabangi layo kalong kidon kumba aspa kandai po pradli kini ki SSA manage private school ki bala ay ya ka willingness jungki banhan over ya ka management naka SSA syaka government. That is point number 1. Kepada ibat ke agenda number 2 kepada ibat kajingdawa jungi ke association ban pentrekam ya ke pay structure nak benta tulop jong kino hikaya SSA isu komen ba nakaliang jong ka diesel bentip bakila depan kre kepada ibat kani ke benta bat ke pasa menta tolong ba kinpa chapo ka finance department nak benta ban yo approval Perhatian kata kin sapa syaka kabinet banyo ya ka jingmenjur akabai dei ban pentrekam no da ka pay skill nang benda ki noikai SSA kabalai ka dei akabai dei bat kani ka kabinet memorandum nak benda gitu SSA school ki bala ay ka willingness jongki ban hand over ya ka management na ka SSA sya ka government
Tingin sukmen ba nakaliang jong i commissioner and secretary ila pentip ba kila de penkre ya kani ka cabinet memorandum batkin sa pha sya ka cabinet hadin jong kani ka assembly session kabut hadin jong September kin sa pha sya ka cabinet nak benta ban yo ya ka jingmenjur hakabay de ban shimtino ya kini ki SSE school ki pala ay ka willingness yung ki ban hand over ya ka management na ka SSE sa government kabasa kolong hakabay day bat kini ki rationalization of SSE and government school te nakaliang jong commissioner secretary ila pentip ba ki babon hi ki district kila sedang ban pentray kam ya kane bat ki babon hi kinong hikay ha ki babon ki district kila dep join shakiway pat ki school ki baba ka enrollment ka bon ya kaba nakaliang jong ki DSEO bat ki SDSEO kila deploy ki hagi tu ki school ki ba bon enrollment na ki school ki ba duna enrollment tinalor kini ngila ekran ro bat ki ki agenda hakabay day bat kini ki ban rationalize kini ki school within the same campus and building kay ka bangi concern kadong hakabay day bat ka jing disperse ne transfer ya ka salary jong kino hikay SSE mo kumba pitip lada hakaju ka campus kidon kini ki deficit school ki ad hoc school but ki SSE school dementa ka plan jong ka government kalong ban wanra no ye kini ki school haju kamut kini ki school ki function at the same building tingi ngila raise the concern jong ni hakabay day but ka disbursement of salary in sukmen ban nakaliang jong commissioner secretary ila ayek assurance ba ka government can continue with the existing system ban pha hi ya kutulok jong kino hikay SSE directly to their respective personal account wat lada ya kini ki school on March lang hajo kita kilong ki kapto kan ni ki benta ki ba nila yo ban discuss pakadi ka meeting ba with order granting each school that will be a different agenda kai ka bangi concern kalong yang iki SSE teachers de nakaling jong commissioner secretary ila ai assurance ba kanom effect yang kan continue hi ban pha ya kutulok jongi kumpa kalong benta naka napo ka Samagra Shiksha Abhiyan, nak office jong Samagra Shiksha Abhiyan, direct siya ka account jong. Oh, yang kapay ni berkatu ko benta last week nila yo bani kendo yung director jong ka diesel. Di mentar ngil yakren hi yang ko benta ba nakaliang jong ki. Nakaliang jong commissioner secretary ila pentip ba nakaliang jong department kala extend ya kapor na benta ban register hantu kabun hadu benai Oktober. Yakini kipna August, September, Oktober ka tulong ninyo ay kung bajulo kam dai lang ba to ka apps tikin correct shwa ya baro kitu ki error kumbangi na pentip hakini ki kendesi de hadin bala de ban correct ya baro ki error kan sedang ban try kam to ka maxim What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't take a note, remember once more.